Iroi try. Ni aingo you try. Hangani ke step saji senpat. Mengilak menonra yang ni ke kubor. Na kani ke studio ke jongi jong ke potnet ken. Mengangai video ama ni ke jingle ku na ke step syaka step. But hangani ke step ngidon ya ke bangini keren na ke tin ke jong belai. Baka pang bangi bu sakat nongin bu teng. Bangin late ban pet ya ka jinghikai bo ujisu uhikai syapang ki arngot ki kon ken. But ngin shem ya kata na ke gospel ke jong Matthias kelenong ke ba arpaway ke dekat ke ba arpopra. Hei ba uni ubreu udah ni arngot ki kon. Ba upa ya ki ya ke bakin late tre ya pagalengka. Ngin ya puli hakane ke por ma but ngan IT sya sei pastor in puli kan ke tin ke jong terabat in lamprang ken. Bangin yo ban ya kren hakane ke ski lambangan ke tin ken. Kani ke parsi ke ba ujisu uhikai ke ke por. Pagani ke parsi ujisu ong kumni. Henry fimut kumno. Ubreu ubaladon arngut kikon. Tiu lawan na bo nengkong bo ong kukon. Kilat bantrai mentah ke brisok jonga. Utau dia tu udah ong ngamtre Henry hadien udah kela ke bemut bat u lalaj. Ulawan ru ubah hadien bat ula ong kumju uta te udah tu bulu ong ngan selaj ko kenrat Henry omlaj. Unu nak kini ki arngot ubale ika mon ukpa. Kila ong hau uban nengkong ujisu ong ki sisang ong pi ba ki nongkrong bat ki nuti ki lej haswa jong pi syak hima ublay. Naba Yonis ulawan na pi hakalenti ka hok te fim simlang nget hau. Henry ki nongkrong bat ki nuti ki lej hau. Henry pi haba pi la yoi fim simla kala hadien ya kaban nget hau. Kini gilong kikintien ni kabau Jisu hikai. Ya arngut kita kikon. Urupeni ya ka jinglong jingim jong ki brio. Ya ka jinglong jong kita ki nong snap ru le se. Ki ba snap ya kata ka jingikai ke jong kata ka por. But haba ngi puli nang ni postop ngapila ada puli postop menta. Udah keren ni banengkong da bo udah ong te ulawan. Hau tau banengkong badu ong kukon. Kilet bantrai menta haka briso jonga. Uta te ula yetho te ula ong ngamtre Henry hadien udah kela ka bamot bat ula lek. Pi kani kadai ka jinglong jong ki nong pop. Ki nong pop bun sing na stand up memperkat sepang ki nong pop ki sngol tho bekilong unworthy lani kilong kita ki bam sngol bitte ban shakri u blay namar ki sngol tho bekilong ki ba pop ki ong ngimtre. Bun ba ki breu banwan jeseng ra kimtre. Banwan yekendo shakri ki jong blay kimtre. Ban ong ban syakri le ban tre ke kam ke jong blay de lene ban mo ban ong ban le tre sa ka briso ani ki ngam tre na marba ki so thu bi la di bi ki long si sha ki bambet ro jisu pni ka nuksang ni ki kita ki nongkrong bat kita ki nuti kini ki so thu ila jong jinglong ke jong ki yong imbet marba ki long ki pop Henry mo Long hapor bagi keren nongkong ki bursen kim tre ban sngap. Hari hadin ka don be ka to ka jing peni kendo yaki. Hari bahang ni haba uye keren ni mo nongkong uang be derek strat bo. Uang me ngam tre kamu upan syai be ya ka. Syai be uang ngi bo pop ngim tre. Ila le pop palat ngim tre. Henry hadin kesawan kata ka jing sultu de. Bo pleng ngi hab ban kala. Ngi hab ban pai. Tadeng ta bagi pai gini am ki pai be bran bat ki da le no pat ya ka ei ka ba utau kenrat upa ya ki. Haba peit pat suni we pat pastor hang ni dekat ke balai po ulawan ru hau ba hadien bat ula ong kumju ute ula yetho ula ong ngan salet ko kenrat Henry umlet uno na kini ki arngot ubalale ya kamon ukpa. Begini di reuniam na. Ki reuniam am finda elap ya gospel ki snap hai finda crunch pang jisu ki snap hai. Henry tole pat ya kektian ong tole ya kektian ki ong apshwa. Nginda dua shwa nginda perkat shwa panjing bit shwa ni mei pa ni lok ne komta. Ter baraka bakat do la ya keren stu la ya keren gitu ki ada kui jingmut tur keren ada kui jingmut. La kwa ite ban but no Henry namar bla snap pala ki jingmut jugi babon. Tadeng ta klem poisyo adien. Long kum tu kendo ka ba line na pastor ba ka Bible ka batay mo ti saujat ki kendo. Hebe ti ki CIA ki kejap no. Ka jing kuslai jong ka jing im. Jing im. Namar kuslai namar ba mabun pelat nong batay. Long la perkat ro
Kini kalian ladang ngapai kalian ti kata brisok jong try nek kata ka ka bau try ong yang tip ini ong kumno ini ong kumno. Kila pet lupa ya kejing Ki pet lupa ya kita giding pen kiang yang lupa kemat tu. Tadi kata But ya syamur kum ta pastor ngapai gitu ki basyun haba ki kala ki Hana kita basyubiang kim kala ha Dei kenduk ki bet ki ekran ki kenduk bet. Hana yu ka jing juki pat kam kala. Kita giba shun yau jisu ni giba shun ni shikri ki jong blai ki bong ngim tre ban bot ngim tre wat tang ban pet ya khobor step ru ngim tre ban snap yu ni ban tai na yai maulong mai pastor maulong kita ipat adien ni ki ba ani ki kelalong sisa kita pat ki ba wan se jing shikri ni ki ba kloi ban kit ya kalengkor ke jong tra Long kimbu teng sak teh kita kimbu kita teng. layok kilong hana kita ngan sekela. Long man kas kita la syai ngan sekela. Nangit jangan ni ka step berapa fikir. Mo ngintip ya ke bala jam men na ka bala dep ka kini ke segi bala dep. Handre yo piru long kumjo na busubo teng na. na sunam ju sunam bunai ju bunai Bubu teng ngan sekela ngan sa no ya kata kecing sniu ngan salong kumta ngan sa le jeseng ngan sa pediang yu jisu ngan sa. Kali ya bakentaj yu jisu handre dan kiba ong ngan sabut na jisu arajar arpun rio na dok sterik u Januari Lo kila ya bu lupa kan kiong. Ai kini selai tili ki benai ngamat ya. Marki program kila dan lupa mi hai. ada bu lupa ki program ngin like ikut lupa kumta dan ni kila bu lupa mo ki program ngin ya like cerita kita ki tour cerita ni kita ki ap ngan sekolah ke bumut ndala poi u Januari Long hadirin kata senam themai im ngejing im bathemai. Hai. Pe yong ia bu teng yo kaman pat ka bala syai ken. Kata ka dei ka ba ba namar larang gim sutu namar boleh. Hang ni bakala keren ka ba dia nujor ka da ong ni yakin nongkrong ba dikin nuti. Kini de kiyo ya kata ka hima ka jong blai. Kiyo ban poi sya kata ka hima ka jong ki poi shwa ka Bible ka da ong ang ni kila le haswa jong pi sya ka hima blai da. Menu balong shwa kini nongkrong ke kini ki ba ong ba ngam tre. kinong korong ka jinagen Kinong korong kajana kini ba may ngam tre. Haba kitre kilong banengkong. pe kumbalong u sakhios nong korong ka jina uba dekat saya itu teh Ya. ubada ban kiai gi breu da bam commission u bam i bahe handai khlip mar u kelau ikum tu teh Hadu bada yo i de kiso senon namar wangan siu sa. utip bi ladi ho utip i ladi buri nong pop Paki breu ki ong ni di nong pop teh kum nu jisu le dong gi nong pop usung tu nang kau am tre ban handai hadien nang ta ka poi sya kata ka jing angrot ba un buat ba da buat si syairo handai udan tu samla ruspa apa balik gi hukum terus ku biang nong sedang Lalong ko kani ka parsi ka bau jisu kren ne. Ka along ko may beteng ya kita arngot na ustor. Kadai gini gi arngot ni. Zakhios bode nong krong kajna, bad uni reuniam ubabat lut iki an baro iki hukum baro. Rea ka bakhadu udu lut pat. Uklemla ban buat yo jisu. Nomor ubenut no. Ubenut. Takde kata oh ngan le ngan buat melawan jisu kwa ban yo. Ong ku nong ikai babha. Ngan le yu bang yo e ke jikim bom jikut kwa ban buat. Henry anda bau jisu. Uong yu tebut, Henry umla tu ban buat. Tadi tahu ka pois nan syaka benta bau ino baru lek no nang ta ngosi ong keting jong blai. Kat mau zakhios em udah kemen. Mau udah kemen na maro blai udah kelag bomut sisa mar bau jisu yo ban wana ka yeng ke jong u. Baru jisu udah penim senan ya ka yeng ke jong zakhios. Dak masusi kalau tahu samla ruspa. Utrai khomla an penim yu. Baru khomla ban le ero yu bau lek no nang ta susi ong keting ke jong blai. Kanero kalong ka iki ka ba ma yang abad ya piro. Yo ngi shu sakut kum tau samla ruspa na. Ngi kwa banyo ka jing im bom jikut. Henry ngim kloy ban rai. No. Henry uniu sakayos benengkong suka ban pek tangi jisu budai mano. Hare bu yo pa di jisu urai kut no sendon. Nengkong usukwa tang ban pek. Kabamut ngam tre bangalit bot yo u. Hare marsen wanu jisu. Abu wan hakayeng ke jang u kloy dah. Takataro ka yang apa dia piro. Ngilong ki makum no. Ngi kloy bala kloy ne ngi dang yai bu teng ne. Kum tau samla ruspa susi no adalah bot di utrai haban i kum ong mentan i pastor moladan lupa ki plan ki babon gini ki mau gini ki Cepet krek, schedule. krek gini ki lightly ki benai lek kum ta baik Nang buan segi festival pertayung. kita masa iwe hari ni dah hari ni lah itu pastor
Ba tentang so benut no pe yo ki poi man dah kita ki wait dah. Ki ba ngi kenya ka imlang salang kini ki ba briu ki ba po. Kini ki briu pop ki riu sneu. Hada kini ki riu sneu ba ki kala pa dam ki kalalut. Ki kelasya. Ki ai tilut. Yo ngi bat sulong riu nyam be tala along kristal la biang tang balalek. Tang bala jul shali jeseng hi tingkat sisen lano silek hi la biang kum ta dang ai bu teng. Pe yo kalong ka mama. Namar balai ujisu la kren. Syai kedar haga gospel ke jong Matius nong ba arfu wei bo wong ba ki poi shwa ki di nong krong bat kinuti kani kalong ka mama Fidi gi pulin na tasmen ga barimro udan wei ubreu shakri jong blai. Shwabung long shakri jong blai am tre. Ban buat yu blai na marba utip yala de bo long nong pop. Utau de Isaya. Maksin ju blai ga ong ba hawla I te ki borok khat mai gi jim pa ga jong blai. Bo lo ong kum ni te nong ban ria mo Isaya ga ne ga khat basan ga ong. Ti ula ong kordit yang ana mar ngalayap na mar ngalong breu betengit krimiang sintur. Mga syong pedeng upai lang betengit krimiang sintur. Na baki kmat jonga kilay ius im utrai kipat. Te we usarap ula her syanga barungar barhem kekti jongu. Ula shim yakada kanap na kaduan. Ula kta ikisintur jonga. Ula ongru hakmi kani kalakta ikrimiang sintur jongme. Te yaga jimbo mok jongme laweng no. Bat ikipop jongme lapin koit no. Tinggal yo snow ya kejing sawa utrai bau ong ngan pa ya no baru ban leit na kamenta jungi tinggal ong ngahang ni tu pa ya nga bulu ong tu ki bat tu ong hau ni pa lang pi Isaya ruang am tre ban leit na mara bau I ublai am I kejing khoi jong blai I kejing tkit la jong am tre wong re anda bau blai am upa to angel lukin tha da kiti ngading gi jong ya kiti sintur gi jong thle jong baru ang lapen kot ya mereka ni sini udah sungu ya kata bat udah sungu kemenru balapen kot yau Isaya barang tahu beliau ngan pai no Isaya ang pai ngamen tangan let long la su thu ke jing pun ko oi nang ko tre na maru su be udah wang am tre ko ong ni kon ban kong tu tre wang am tre andre hadian wangan let bang let sisa but stop da finang kren sprang Isaya ke iko punya per nak bam tre sa ka batre keding keding ada kamdan keding unong su thu na semua ka jing kristal na pastor kay bangin su thu bangin tre ha kata briso ka jong tra kay ka jing pa jong tra ngidong kami keding keding Nang imi ay keding de teng ka ingir benrai nakadok kaya tan talayo to keding jong mesin bukhoy te ngikloi bet ngikloi ben ilo di kay baro manong ban bot no eu trai ka nam ka buram buno sedien kum upol mo kurang di sol udi parisi u biang lot wi tholot ya baro marsin encounter eu trai de ilut unyo syndrome lo dikegi baro nang tre upol tre andre anda bula ya syam yu Jesus Christ kumta isklep mat kajing im juga kada kelabe dak kongpong kada kita mo basta yo ba la da fim pa ya syam yu trayam ngin duai bo blay ni syam ba pi resipi kwa ban bot yu trayam refi nang perkat sibun ki yo ba ilok in ongkom no yo email kam tam pi kun khat du yo ba email la berngam lupa nganom ai pa ni ka yeng ni ka bri ni ka spa ka po yo pi sngau siap ting ya kata te yo pi sngau ba ngan yo da ka ipat la ngabot utrai kwa ba no VM la da fi ken ka pen arta tien si saya pi la kwa ba no fi la da fi yo ka ding ka jong blayam pi klat ri kita ki ka ni ka spa per thei ki jing don jing em per thei ka long ta ka nyot akhamat jong fi kom ba long akhamat ka jong upol na marbula ken do i ta ki baro Tading tala da fio eka dinga jong blay. Hawai pi it I me fi it I buying ke ba seven rei pi la kham it pat ban yu try da. Pi la kham it yu try. Tading ta fi it no ki baro ya ka ba fin but yu Jesus Christ. Re da ka do ta finom la fi don kam ke dinga jong blay. Kamba itu khtin jong blay kumbai pastor lapen kan ma menta. Masih sing niyo to keding jong mesin bukhoy ya ka em ong hoit te bat ya ka ba ong hoit dong ong em chum ta la ya kut perlok lek kum ta yo keding mesin bukhoy la kala Oi. Pi pol tu dang lek man lek ben je ki kristan yo to keding de buat no ukala long kristan hang tu ta aso man ai mun sim ya piru ha kani ka pol ta yo piru pi tang pi ni duai ba kani ka sim fin yo ka jing pun baptis jong mesin bukhoy pi yo am ngai ba pinum bu teng shu kani ka jing kala ka bomot pi nong be mentah try ngan but no em ngan rai no Dan na preng so hiru ki babu teng ban yo ko mji baptis. Piong kala dei pila so thu ba te. Thang ba piong up si up pet mo. You try one no em if you do it jing rong no. Tadai na ka banong ifi. Ka jing ko ngo I ka tin ke jong blayam
kala shibon mana ke jing kenya tapi a jing kenya yu tahu blai orang am kenya te ke jing kenya de ke banen ko ngai wang ya ke jing ko ko menang keren tu sengi bestor shibon bagi beri kingat am bak niat gi bako ban ngai ka sulong be tang haladi ban ko ngu pan pau beri ko bong ni ke nyu ngai wangan le ngai ni tambah kulem le ta din te ke tam te Abu Jisu kli ni kibri mano bakam ko kitip dah ka baki uban kong mo unai sya utama bakam ngitip ban batai gi wei ngitip te ban batai mo no bakam bang kongo ria dia teng imnut te ban rai kada kita kan sengi dwai ko bleng ai fi ka bor ba fin not ban rai ba finum tieng ye ki breu rai fin tieng yo blai amen mo ngini dwai ha kani ka por ka menta nget ba kani ka khubor step ha kani ka sengi kan dai tang ka khubor ndai ka wan ra ban tik ya pi ban pen sung thu ya pi yo fi dang bu teng ne la fi bu teng ban kala ka bomot yo bu teng ya ka flap pediang yu trai ndai dang bu teng ka jimpan baptis teng fi bu teng ro wat ban bet sa ka kam jong trai ngan sa bet onda bala ka khu ndai trai tai fi ong bet no ngani badan ro phim not kata ka jing bu teng em yo ka khang ro ya ka jing ka khu ka jong blai ka ba kenjaman siem bat kumjuru ya ka bakken jado yo ma pir pi boteng try kwa don pen kia pi pang pi try pen kia ngangan bot try wang bot yang ala yo kia hana film tre ta pi yang dala yo kia ngasa bot em try wang bot no wan bot boteng nama ka jipen kia ka wan nangahi tadai ka ta ka ni ka singi cho bang ni doi ngi challenge wi ang pi ha ka ni ka por ba pai no show jisu it no ele de bang nget na do ka ni ka step kan wan ra ya ka jingkala ha ka jing em ka jong pi ban nget kani ka khubor ka long ka jing ka khu pi ngi le kani ka por ban duai mo pastor it pi pastor ni lam jing duai ni duai ni ka por ban ni duai ba mesim ba khoi wan jor hapi ba finum yat sho da ka ta ka ba ken jado da fin yat da ka ding ka jong blai fin long ki ba ko ngo bat ki ba le ya ka e ki bu trai hukum ya pi kwa e pi fin trai ha ka briso ka jong ba fin don benta ka briso ka jong ba la da fin don benta ka briso jong menta pinum la ban don benta ro ha ka hima ka jong blai tani ta long ki bakloi to ngo do wot wanom up ba hadu da kelas ipa na da kelai ime da kelai lok kita i sosialin kelas we la dia buat no bet chai la dia pada pi buat pini bet ya ke jingker khu kan wana ke jing jong pi bat ya ke yang ke sem ke jong pi train pen kelai ki ke berkop acep tieng la tip u train nam da jong pi ngine dwai train ke por ai ngo ime ko pang yo ban kren ni ke ktien na ke step try oi ke ktien ya ka bawan ko kun ra try na ka ket ke jong me na ka ktien ka ba im na ka ktien ka ba don bor ke jong me mga dwai ka ni ka ski ko try ba ki kun jong me kinum bu teng shu try ban le ya ka ei ka ba dei ablai hoi ko kun ra try kin le ba kin rai ba kin shim no ko kun ra try ya ka ta ka sinjam klem dai shep tieng shu ya no non rei ban shep tieng tang ya me ablai mga dwai ta jong fi kong fi la rai na do menon re ka sakut sa adu menta fi ka sapoi ka por la fi bu teng fi nom poi shu la no but finam fin e no snan you blairu nga dwai ngani ka pora ka teng jung jisu fin yo ka jing shilor o bi ong hoot ta ka hoot ju fi gan long bi hoot am tang ban ong hoot in reclaim le nga dwai nga da nget bo try la map ifi la su spa ifi la le banam ta jung fi nga ba nga da nget adom da ka sngi fin but chi sha no you jesus christ ka jim jung fi kan kala ka jim ka jung pi chi sha o ka da long tmai ken da do ne clip mat finam shep ting shu no dai tang you try finam long tang kita ki banget finam long chi sha kita ki ba kongo ya ka tin ke jong try ngai ke e bo fi de ben le no men sim jong blai le kren ka do no jong fi ya kata ben le no wat nom bo teng shu yo ba ka por ka nom poi ya fi ngai nga ker khu fi ni ka sngi long bala ker khu ha ka ker teng u jisu ba ngai ka sinjam jo fi mentahi kan long ka ba shisin jam ka arsin jam banang ta fin kam ban bot you try bat ban bot you tat ado ke jingwan ga ju banang taru fin shakri u shabam jikot dwai nga ker khu fi ha ker teng u jisu amen but amen try nga ker khu fi blai un ai fi ka bor fi na ban bot shayu long bala ker khu fi ha ga ni ka sngi try na ka boram ju amen kaniro kalong ka jing pentip ba kata kalong ba nam ta ka Bible school ngi ong ba ka form ngin penkut no ka artarik and ngimla ban penkut ka artarik namar ba ngidang doan pa sa jaseng ka ba kerpang hapo jawai ka khatway terik tading ta jawai kan don ka jaseng kerpang ngi ai kerteng ngi kata ka jaseng ka miracle weekend ha jawai ha po mentong ha district library ha ka khatway terik tanga ka sigi sa jang ngin long tang shisngi ha ka shibaji ba ka por sau shi teng jan miet
Tadeng tagin extend yang ya ka form hado ka shipotrik jong ubenai Oktober kan ni kalong ka kubor ka kemen ta jong fi le se fi empat di yo ban pen kre man join yang ni ka Bible school hang ni ka artrik ringi la extend ngila pen jorong show ya ka tarik hado ka shipotrik bara khoi tarik fila ban wan si joai ngindon ya ka just saying miracle weekend haka khat wei tarik aka por shiba je ba aga por saushiteng janmit community in if stai community if you want join aga Bible school try kan ku pi but aga tayo ka ban one part kumtangin sedang no senan ka Bible school blame ka ku pi blame ta ka borom jo amen